Khubor ka Batesi TV. Lawan ra shapi da ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakir dog ying jongpi. Kasnong urkaliar haga arpulai terik ubna yayong arajar arpuway kala penlong ye kajing ay dawai tika syakipaj ba jong kasnong kum shibenta ban yada na kajing sa priang jong ka khalam jing pang covid khat khandai hapo ka jala Meghalaya ha kabakan kut hado kalai po terik ubna yayong arajar arpuway kajing temu haba penlong yagani kajing ay dawai tika kadai hadin baki bor penya jong katanat ka koj kakya ka sorkar jela kala ptha ye kasnong hi barok kawai bakan werlut ye barok ki breu jong kasnong ki badon ha pedeng karta ka basau pusan snem shajerong bakin wan syakhamat ban pendep ye kajing ay dawai tika namar kum bakalong nakapor syakapor ki breu ki badon hakini kirta ki dai ki bakhlan bha ban yabit yagani kajing pang covid khat khandai nagadaw kajing telot jong ka med Haba keren cikilat pathai khubor uskratri jong kasnong uba sambor lang dingdo. Ulaong bakat kumbalami ha kikot khubor layo i banaka liang jong kasorkar kaladon ka jingmut ban pentrai kambyang ya ka jingkhang dam kumta na ka liang jong u kum uskratri jong kasnong ula kentu i kipaj ba bakin wan syakhamat ban pendep yakani ka jing ai dawai tika khanang ban yo ya ka jingyada badru kum kasnong kamkwa bakan wan biang ka jingkhang dam ka baar. Thì nakaliang jong ni kun ki nong punya snong ni persang hi kala kat ya hi bani snok tilang hi bat ka sarkar nomor bangi suthu i ba ka benchmark ba government ka buo naman ta ban achieve yakni covid vaccination ka di 80%. Thì kumbangi i ki lak pathai ku bor ngi i ki social media hi ba government ka azang ban penmi ya ta ka azang ya kran smang ta ka second lockdown. Thì kum ki nong snong ni kwa ban avoid ma ya ta ka second lockdown. Thì bangi suthu ila da dah kajing imi renti jang barok hai kinok snong hi ban ay ni ka vaccination te lada target ni kwa ban achieve baik to 80% ni kwa ban tur kanya ka sarkar balada aspa ka record jang lada kala la sha ban achieve to 80% vaccination ka bayday ba ni ka first batch ni 45 plus te ngi kentu hiru ba dalam kabala ba ka sarkar kanum go ahead ba to ka second lockdown ni namar kumbang ila ayamat musim senam ni barok hai ni dan napdang ka kya kasyon te kahiran not kayo kahat berkat te sakawai na kalyang jong ngahi may dismat ngi gibe yabu dukan ni smotho iba adangi khang ngi play ka business jingiru yaki nong trailer jong tingi habi ban siu bai ya ka tulap jong ki nomor bepli kiru ki shania bi tangi te kum gitu ki babu dukan ki ba shuwai ka dukan ka jong kiru kini ki trying jong ki kinumla itu ban sumap sa iki ta ka baywai nomor ki trying jong kiru be yemit nak to ka baywai yeng te hawide bakatahi nakaliang jongi kasnong urkaliar hi ngila pangkrea ka vaccination center ka bapaka ba magma-fly hi ngila dan ka registration room ngila bu ang ni ka waiting room ikidan likely ki vaccination room bat ka observation room namar ba kami ki batay ni na po health department hadian ba siya ka vaccination apa observation room nak nunoy ki ba ada siya vaccines ki haban up sa ganta bikin observe dengan soban nakaliang jongati kata ka skuntuhi ki patba bikin mi lang kamtam nilai ki hasil jong mo na marbapet kani area ni ki mixed population ila azang ilet na du macam tayo te ngai iba menen ru ki bottom out ibun ki dakharhi ki hasil jungi ki kham meeting le se te hawide ba kata ka bentaw dengan IT se kini ki bade nak health department baken bun hi ki non tribal hi ki ba wan shakhman andre bun na ki hasil jungi ki dang don kata ka jingtiang ya unil vaksin andre kamlong kumta ni mangaru ngala yo hi ladi hadu second dose te kamdan ai kata ka side effect ban ong mo side effect kamdan ai tema long menta ban lat na kini ki lockdown ban lat ya ki ai kini ki jingrush shaki hospital ni don kam ya ka ni don kam ban ai uni vaksin kenang ba kan long safe kan kenang ba binlat na ki complication ki babun te ladang im ayu ni vaksin kamot ki hospital jungi bon hang ni silong kin sadap long kumba kin bon ki complication ladang i ayu ni vaksin pat long kumba kan pelat na kita ki complication ki babon ladang i ai awareness ai kum tulong ki dang bon ki badang ting uni u vaksin te nakaliang jungi ka health ni kentu ya baro ki breu bakin wan chak man bakin ayu ni u covid vaccine
nang banlat na complication ki babon. Dia nado mensuang ni juduai ko boleh ba to ngin yo no ini vaksin mo nado mensiam snem tu ka lockdown mo ba. Dia mentah pa ada uni vaksin ula poi ndai bon ki beliau pat long ki tieng no. Mentah long ko ba boleh ula jubab yang ni ndai mangi pa long ni bon ki beliau jong ni kidang dan kata ke jing tieng. Tengah tentu ya baru ba kinwan sakmat ba banlat ya tinggi ka lockdown. Banlat akan lockdown bat bon ki ya ke jing em jong ki beliau hi kamtam gitu ki balak temen. Kamtam ki balak temen mo ki elderly mamatang i 45 years and above. Ke long kumta ke 45 years and above bon ki badan ki jingpang diabetes, hypertension, bat ki ki jat jingpang. Te ini hi long dayo kontak with positive case but kini ki above 45 years lada dan kino ki comorbid te kamot ki kloy ban yo ini kanyang jingpang te ban lat na kita ki APA te semoga ban wan ai uni vaksin ban don haki keleng ki jaka kan ya hasil Shillong bang ilak bu namta kan ka vaccination drive.